por min hindai ki Khasi ki shong shnong hadu ki rithem jong ka Bangladesh ka baha ka te ka por ka dang long lang ka benta jong ka ri India bala senchar de ki phareng na ne ka hima bilat Harian ka jingpanya klad no ka India bar ka Pakistan ha ka senam shajar khandai spa sau punyo ya ka ne ka jakala tip no kum ka East Pakistan Hidri ki Khasi ki bashong shiliang upod kila yai beteng mansa ha kategori bar kila kala long no kinong shong shnong jong ka East Pakistan Haka sinem shajar khandai spa nyopuwe haka por ka thamaya le lai lo ya East Pakistan lamino ka ri Bangladesh bar ki Khasi ki yai beteng mansa ha ka ni ka ri namar bi ki dan la ka jong ka jaka ka puta bar ka rep karyang Kawai ni ki kam ka baklain bah ka kamai ka kaji jongki ka dei ka rep tempo ya ka ba ki jushalan ki wei par ki benta jong kari Bangladesh ki Khasi ki basa ha ki shrong Khasi mar kha bar ki India ki bat la ka jong kari ti ka dostur bar ka ktin ka thali lengba ka kam rep tempo ki nong balla par ki dei ki nong Bangladesh ki bajuan kin show tempo ha ki yeng ki sam jong ki Khasi ki jaka rep tempo ki dei ha ki khlau ki pitab Hindre ki khyndiat snam ki baladep ka sarkar Bangladesh kala sedang man khinrai kini ki khlau rap tempo jeng ki Khasi bar ki wede ki riew lom Bon sin ki riew lom gila jupelong ki jekhi war hadu hanong ba dhaka ban persha ekini ki jingthmu jeng ka sarkar ban klon no ekini ki khlau rap tempo Dang hakini ki khyndiat sngi baladep ki Khasi kila yam Briew ha katei gari namar be ki tempo jeng ki la pynjot no de ki Briew la ne ki runar jong kari Bangladesh Ki pai Khasi gila jaw ummat haba ke jingtrei shitom jongki la Pynjulor no tang ha ke khyllip mat de ki Khar Bangladesh kane ke jingshah Pynjulor ki Bri Tympew khlem pep kan ktah jori ke jingim jongki bar ka longru ke jingma ya ka lawei jongki